Uway urang ba ubali na kasinong nong helam ha District Southwest Khasi Hills ula sya lutih ka kenhuan jong kibriu ke basuba ke badai kinong Bangladesh kibran kumba katnyo ne khat prangwat ai. Kani ke jingja kelaja ha ka santrik uno apra ha ka sngi ublai ha ka por kumba shibje shtangi ejan miet ha ka we ke jaka ha jan kasinong raja ju. Kat ba uni urang ba ubakerteng uba Andrew Hasha lembat unongnya akali kidangwan pai na shilong ban let chanong helam. Habakran kinong tho kubor uba hasha ulai tu batang marepoi yang jaka ladon katto kaningut ki brio ki bapeniang yang kali bat nak liang jong kiru kilayang bat markum tahi kini kirunar kilami bat penap nak wat bat ka pistol ya bro arngut on dalai orong yang kepisa kumbakat saulak tengkai ai kini ki brio kila pet no anak yang jaka hagane jengja uba hasha ula mensau melumala nak jengot ki wat nak rendang bat nak met kat bayu nongnya apat kila shot nak bentah jong ka clear. Halor kini kejengja ke KSU Southwest Khasi Hills District apo ke jengelamu General Secretary uba Jets Kam Nong Siet kilawan ya kendo ya ke Deputy Commissioner ke District Southwest Khasi Hills ikong si Kharkongor bandawa bak sipaya dah kaput ke BSF kede ban pet ngor bahaya uput usam ban khanglat ke jengwan rung bean jeng gibreu ke bana Bangladesh. Kila dawaru bagi bor pulit kedai ban pahara bahaya ke surok ba na ranikor sedong helam bat ke malam maham balada ki bor pulit kimlei ai balada kum gini jingja kidang yaja kapor kan poi bageseng kan hapan paharahi balada jabe tengko opat bag sorkar kadai ban shim jingkit clear nong helam hakaba ki nong lute ki bede ki khar Bangladesh kumba khat phra khat khandai ngut ai ki la bat ya kawe kali jong perdok persam jungi bat kila yorong ke pisah ke ba la dak polak te kini ki khar bangla ki ba rungtu ki bawan sya India berkat ki tiar ki pen mensau ki wat ki ding ki don ru kumba katu keningut ki ba bat ki tiar set ki pistol te nakapor syakapor ni jukendu ki bor district hakabai de bat ka jingrung jingmi lajlut jung kini ki illegal Bangladeshi hakanika akini ki thain bordar jong ka southwest ti kani i ba kadai ke jing simsting jong ki BSF nomor ba kaladon ke jing kendu sisin hang ne po DC office hakataka sngi don UADC ti kini ki BSF ki ong ba ka jing ka jong ki kalong ba ki syam sitom ban identify kita ki Bangladesh bat kita ki lokal te kani ka kapten ya ka jing trot jong kita ki sipai pahara kaput lene kita ki BSF banya daya ka jingrung jingmi jong kini ki khar bangla te ka jing kendu jungi mtai DC la kerpat ba nakaliang ki bor district baki penklanya ki bor pahara da ka ba kin pha ban patrolling no ya kani ka surok ranikorn nongjiri mit bat sngi bat itu ki snong itu kaput ki ba jujian nakapor kini ki kampentrim din nagling DC habade bakta kabenta ila kular ba insale yakan kabenta bat ngila pan pauru ba nakaling jungi lada kini ki jingya kendu jungi ki sukut ang jing kular ba kinang yeje ngi kum kaseng kan sapoi kasngi ba ngi haban mi hi ba ngi haban patrol hi ba lada jia ba yatungku hangta wanum keno yangi bangi ngile kumta amar bangi i nakapor syakapor ki jingkular kibun rei kita ka kampat ka telat palat te ngila buru ka jingkerpat i DC ba la kumno badai ban penbiang yaki mobile network hakite ki tan klang bakan suk ka jing ai jing tip la don kino ki jingjia ki bakum kine bat ngila kerpat ru bat ngila pensngo ru ba kide ban don no ki bang hakate ka tan nong jiri lene bosora klang ban pensuk ya ki briu ki ba kayi pateng hakite ki jakala ni kinong late nong wan ba kinum kit pisasu sibun akamet ndre habakidon ki bang hakite ki jaka kalau pensuk ya ki nakabakin sei pisana ki bang ikine ning nakaling jungi la pensuk ikine bat li DC ro habade ba kane ka benta ila ular ba insa simkia insa pensuk haki bor ki badai ikine ka benta